Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ki sipai sun jong ke Israel hakasngi thoding kila pla yaki video halor ka jinglet ter jongki ya news pa san pautli ki Islam jong ka Hamas hakamit jong ka sngi palai ha Gaza Strip kum ka kubor bala pla ha karansan kite ki sipai ki letu bakila ther laki bom yaki jakari jong ki dekhot ka Hamas ki badon sepok khendau jaka pet ngor yeng sa jong ki nong yalam jong ka ne ka kenhun ki nong pentrem jaka butiar siat Islam basam jingtip bat ki nong yalam jong ka ne ka kenhun yakin ki video lapen mi la shim na karanzan jongka Israel Air Force menta kasngi kathma hapeng ka Israel bar ka Hamas ka kot shita yo thek la shai kasngi kane kathma kala sedang hadin bakile no Hamas kilawan thombor yakin Israel ha kasngi sajan nadu bas sedang kane kathma kila don palat khatlai spa ngut kinong Israel ki balayap lai hajar ar spa ngut tam ki bamensau kat ba ki don daki spa ngut ki balasya arabor ha kile no Hamas Hamas Strip ka jing ya breu na ka jing ther ka Israel kalakot syaka khat news pa khandai pho khandai ngut kat ba palat nyo hajar ngut kila mensau